Kadang yai kapor ki khun samla ga bri unyo trap jingi kinang kio haki sap ki phong ba pher kumjuru ha ka jing trekam tina kalyang jingi mentangin mara kirpang ga khobor bai dei bat ki kena samla kasi ki baseng ya ka ka company ka ba ju khamyo sango ko ja ka jalla wat ta ga dei ga kunhon ban pungkho jit sat plau wat banyat rong ka ba kham sultanat ha kani ka kunhon kolong ba shab kin trei ki daya puli ka tin blei nang ta ki yaslok bat ki pulong ya ka jing dawai but kaba compare shishu kalong baki penyar ya kerkom perkhat jengki bakin sengo try sengo jan ya ke baki le ki jo ong barbor ni let tre te ale nya phai shakni ka knon ngidai ka Prime Touch Creation Company mundur mapi berkorolong mangi ni ema ga jalla badan shibon ki tat kam bo pher nudu ka barit adu ka bahe ha ka ba nagi babon snem ngila ban sakhi bala bon hi ki batre de ki be pat ki chai benriu bat ngiduna ba ban mi shkhmat henry kanang tulun ka por ka jai benriu jingi kinang mi shibon shkhmat bantre bon jat ki kam wala bon ki bala pandep ya ka jingpuli ha ka kerdan ba shalor henry banyak mi linti tang ya ka kam sarkar kalong ka ba e wala kata kam dei pat ka jingkot lat ha basmat ki kiti ki jan yar kar kam perkhat wat kano ka kam ka dei ka bakrau ha banang ban penya ya ka kaba ngiyo iru la bon bagla la wan pendap yaladi bar ke ngasem ka jingdurut ka jingyaine tre hok bat nang ban kan show kaya rapat eki ban kiu shushu ka kamai keji dai kam ka ba kisdang wat ban penhe pat ya ka kam juki hadu bala bon kalong ka jing ai kam kala ya ki bai pan kani ka dei ka company ka bla tip kum ka Prime Touch Creation ka ba da ka jingi jinga ki khana khasi haringat ka jing penret bat pendam barbor hau blei ka ba ngila bani i ya ka jing tibet ka jing janai ka jai riu ba plila jeladi bat ya kiwiru la seng ya ka Prime Touch Creation du samla Hubert Lingdo Nonglight bo du samla Kenneth ar pathau hausnam arajar ar plai ki badeiru ki kon sama ki bla mat ya ka jing kun ha ka jing kumu samla Hubert ha ka jing sitam ka bajur bat u samla Kenneth na ka jing do minsim ban ya chakmat lani omdon ba pli kalan Henry kilayat ho Banadu baki mat yo blei ha ka chingim bat ki sngo thu bo blei upunan kam neki kabala pulong yaki ban bo yu ha ka mandu shaban sedang yaki kam bat ban hikai lemru yaki para nong tre baro ban beteng ya ka chingim ba man la ka sngi da ka jingdwai bat puli ya ka tin jong blei haringat ka phang ne ka mutu jungki you imagine we deliver mudur mapi pinulong mangi ka Prime Touch Creation ka kata ka company ka bangi ai ka service ha banyak rong ka pen sajit ka pen khut ki plau lani ki bangi ong ki property maintenance te ha kanu kom sedang ya kani ka company la sedang da arngot kata long manga bat i Kenneth pathau te ngi de kita ki class bit ha por bangi shong class 12 te lada class 12 bat ngi ya split no ya kal dia ha ka banga nga focus no academics I Kenneth I focus no ha ka art de house nam arjar fly yang kedua biang pada dia kata kapor ba ngipoi ya kedua banyak pelio jingmon kumdo ban prepare ya ka kam ka bangi trai te nakaliang jo Kenneth badi artist nakaliang jo nga bangadon ya ka gift of bangan manage bangan supervise bangan ya kran piki clients ai te kani ka penwanra ya kata ka jinga tengku lang kawan pelong ke prepare te ngi prepare kani namar ba kadik ka company ban ngi kwa balong professional te wat yakini ki ba ki team ki jingi ki employees ki jingi ni da shim da ka interview ki te kamot ondal adep shim interview kadon ka agreement ba na pring ki jongki ki nomla ba kin shu sange sendat ya ka kam ka jongki henry kin hab banda
yat kat kum ka terms and condition ka bangi bu apa kontrak te ondang la ada ban recruit yaki ka bangi le ka long ba ada dan pendeng jong ki badang long basic ke bompat nang ni hikai yaki on top of that i sayat step by step haduk with the long well trained bangi dala ban ai ki ban handle ka kam ka sap ka bakar pang ma ka digep ka bau bleu ai ba ngala yo ban pun kam hok kata te ko man chetu ka background ka janga ma te jing sang la khai nga ko mu artist si kata ka dig bangasung tu bat nadu dang red ka dig bangasung tanat ha bandro te i mei i nga kata ka sap ma kum tai la pha hi kai nga kan tu te nadu batang red nga sa hi kai tu te nga yo ban kini painting class kini art class kum tu te anda kat tu kan snem in tu nga sayo ban le segini jing sna ma na mang ade badan sap akan ke basna jing sna tu art and craft tu te kidan ki iden tai bahasa marjan tu mai hikaya nga kum nu ban sna kot kudi ban sna ki latom kum kitu ki jing la kai klung red ki ba ka por ma shama te jing sha haka bong haka jing pule ngam tadi khna ubastat ngam tadi ba biang kum ki wein tu ma handai pat kai ke banga ngasung tanah kai ke banga khamla ba ka de haka jing dro ngadu um shabrang le school handai wala kataru ngam jusa kelas tengah ya bisa khmat kum tu te haman ba dan ki school kum tu ngaju le kini competition but ngesu yo ban ra kini nam job tu ma haka barang sedang ning kong ngam yo ban long ban kong ringa yo le shalong constellation kum tu te hadin ngasakian na balai ba ar ban kong kum tu te kat nang mi kisngi kum tu te masha tu kapor masha dang dan ni ka kubor mo bisil ai kini ki jing drong tu ki competition tengah sit le kita bat ngasit yo ke jing job tu bang si yo ka kusnam kum tu Nilayo ban saki ya kerkom trekam ke jengki keba ngiyoi ya ke jeng tibet ke jengki hakaba ki jupendan kamru daka walkie talkie ban ya coordinate ne ban yo ban ya kren para nong tre lada dan kam ke aka khamtam haki ying building keba he bat pun malah nangta ki danru ya ke uniform ke bakerpang keba kila benta hala ki kam badru ya ki bedang susdang nangta ki tiar jada kerpang na benta ke jingsingan haba ki tre hagi benta bakham sidrong ni ki ying ke bahe na ka ba penan kam do bel rensan ka ba ki phasna kerpang ka bla tip kam ka scaffolding bat ki be kerkam pen pher ban pen sukru ha ke jing tre kam ba light ru na ke jing butut islam mentala dan la sistem tam te ngapoi mi snop ba kene company ka ban kong ang lapan ong ba kade jing dwai kade jing dwai baru beli yalam kene company but ka experience kene ka kam ka bangang trai kalong kalong professional ka kam ka bangang trai kene ka kam namar ba hot chuing bangi ngala trai teng kamrong tenre bangawan kene ka company ka kamlong different ka kom trai dua bagi train op yangi dua bangi trai kene ka kamlong different ka kamlong fair kat kum ka jingi i jonga le se arangi pet hakaba surface ilapan ong ba hot ka jela ka bun ka jing tuna ka lani ka jing ko akaliang jong ka kam ka jam hendrai ban ong pat ba omdan kam lani omdan jaka tre kata ka shong ha ubrio simat namar boro ubrio bleu ai la ka jong ka khti ka jat u ai la ka jong ka sap te ka shong haki kum do bakin utilize ya kata te lada ubrio usmat hi lada ubrio ulong hok ka kam bo tre ngangat ba kinumdu ka kam actually ngang la de u balapas ya ka MA la ada bikanet nang macam senam ka MA rong ada macam senam te kumdu ngapoi sya ka feel pat kadon la ka jong ka story te kadon ka la ka jong ka passion ka ba oma hi beri kadon la ka jong ka passion la ka jong ka jing skotanat te kani ka jing skotanat ka jonga ka bangan tre ki kam pat ba lani bangan manage lani bangan supervise kaya day bahabat kani ka jing temu ka jing mut ka ba iparlok jonga idon kum to artist ban penwarna ka ba phe ka kum trade kum kata ha ka liang jo kani ka service ban nyarong ban pen khot kini na dok stong te ngail di simat ngam di bang tre kuman shu ya tu kandiat ngam long physically fit ka balong ki wei menchuang la tre ki jai kamru kum hapo guest house namang ngapoi lok sa thi po boy yang tri kikam sensar kikam sing te kiwi kikam dukan ru te hani hapo prime touch creation nga join dang menta si benai leng bai wei perlo zonga ibanget napo kawik kaju kacot te itu kin leng ba kum tu si perlo
te nga poi kli kan inga ong ba ngam don kam mo menta long nga susong hayi ngum ni te long kat ba phio kat ba stream phiro nga nga stenat ban ye trelang bat phi namar ngai ba baita te ipoi kli ya kino penya jong kan ni ken ya iba hubot bat ya iba kenet te ta ken ki ong ban wan join nga te nga kloi ken ban wan join namar nga kwa hima ban experience kini kam nya rong namar ngam parju persyang menchua hikam hakipor menchua kali ka first time yang abangan wan ban tre ni Pet juga kakam kebun. Tanre kasyong sa ki kun samla sa ki breu kajumut jungki kayar na am ban pet ya kata namar ba hau breu hi lada ubleu la aiki kiti la aiki kijat bangin tre lada ngismat kam du kakam kebun kakam te haga jing yo i jonga kalong ba lada ngingi trang kakam kalat kibun ki kapli bat kum juru ngalak ban ong kan ni kopor ba lada kitu kena samla ki bakwa ban tre kam tam ban tre lang bat ngi ni company ru kalau open ye kiru bagian tre kitu ki ba chusyong yeng let's say ki bam don ka kedan pule la ni ki bam don kuno ka kelas ngal ban ong ki ba sngo bam don kam don jam myo jam ten re kan ni ka kam te baru ko ka kam ka de ka kam hi ten re ka syong sa ngi ba langi long trang em ban tre ka kam Karsan ko mamiswa long mi ite gisage ang shubo la de ka ying san mala kan wan sojar square feet la ko no dangite bora sodong lakono kan bambe si artia wante re kania ka komlek bamta langba ki juk thmai banta ki padan kam de ki ta ki canar ki ca steel tu ban konton serong ban long no ki ca towar tu long kala kam sup te kani ketika self made scaffolding te hakajaka jung kisiet menta ngim penan kam syuk la penan kam kani ketika ke ba te kani kala kam pen kloi ka kam hakawi kaliang nama da pite asiet ngin syuang bed lagi syem nang ni chatai la kumnu da duna eru sisi kan sempor tamati asiet henrei nadu pangi design pat ya kani te ka sempor ngi tang steng taban assembly kani te kani kala tief shibu ne kapor ka jangi hakaju kaporu kala sief ya ka pisa jugi trayeng hakajaka ka bakin CEO by tray tamati asiet sisi menta ya katu kisi kala yo ban siono by nong tray te halor kata apan ngidon saya kenika rukum ka eka terpar ka jungi pendai te kenika terpar ka late temporary ka original plan ka ibe ngin le ka yit plastik bangin ka kum kita kinar ki bangila design kani ka yarap ingi bawa dah por slab ru ngila ban nyatrong te lada don ki bri bong ba por slab ngim ju nyatrong namar ka jakas ni ketika jaka ka ba jur slab henrei alfifed kani ka hukum perkat kau jangan minta kelap hair, gila persang bawa eke ke bapla ke compare kan ika jela kau jangi, de kumangi juang ni lalong kumita ki game changer, akan ika juk ke bamanta kurkum nyatrong, bawa por baslap ru kita yang kim ban kuslai, dari ngila ban penyat, rong ke yang ke jong pi kala kan simpor kindian ban ya compare barka por ke barang, henry wala kata ru ngila ban pendap ban nyat ke rong hakapor kababiang bat hakan ko kapor kabapiko dan kawi kasni ka ba idan i we i ba mai wan nyarong hapo ying jangi te habang i bi nyarong am katno kam sin janga kalong kende ngakwa ba ban kta itu urut ngam pa jiok ta ma te ngakwa sapa palate on dai lalet me im ta ngakta kan ban adu kata kasni bang kta ngasutu ka dan ta jing sung tenan bat kum ta sadan bakhot kin ta para marjan yang ba suwan nyarong kum tu te ban ngalet tu ngadan ka duru hadu mental long aing iblay mo baki dangdan ka dur nga ka bangda du bangadang sedang hi kata dan nadu bang ayo nyat kata karong ngadak sung tenat ngadak suhun kata ka mesim betul nadu miswa kalong ba habang trei in turu amdei bang asu trei kumbalong trei simandes ni saja la bai nang tu handai em handai ngapulut puar ka bai ka balong ban pulih kot ma kadi ka bai kejing ajing mat ka jing hi bot mai am ba ada pikwa ban ki ong nai stick tang hane nai long tang inside the box handai ha balong thing outside the box tu ma te satu komen ban pulih ki kot untuk ngasa sedang ho nyam di ba start mah dari pangapulih pa kot ke balong related to business itu anda laki untuk skim tu ante limba kajeng yarap kajeng hiu buat itu ban yarap ban share ban pen konvensi ki breu tu te suki kata karukom hi long saya ki ne kan bangil ayo ban besar yang hasan ayo ban yarap ye mei pam tu mah kabadi ka support ka nak government te ngasumu nakaliang jaka government ru kala ajing yarap yangi
te naka leng jaka prime Meghalaya ma bangi layo bandrung hapo ka prime Meghalaya bading ba jaka ni ka prime Meghalaya te ngi layo ya kan ni ka top 75 ma bad ngi rung ha ka top 35 tu bangi layo ya kan ni ka song jingarap tu bading ba kan ni ka jingarap kalong bangi layo suki bangin invest kitar kum tu kain namar bah ka por ba ning kong po bang sedang ban invest kam dei ka besuk na hab man sacrifice ngalap pendep BSc tambah ngam kelamar kamera tambah kalau ba hadin bang tip ya kan ko company lemba ke perlok te lemba jungki yo kalap on join yang ni ko company mi sukamen bang yo kini ke nong ilam ko misakan net badi sahuban ki balong sisa ki baru blay bat ki ba yo i chengai ki badan kata katong ban yo i ban longkum ka ching plilat plinti ki wi para ki sama ban yo kam first step bagi kai namar ngang di nang paju airong menum nang once dang hang ni kong te kedai babat berat le syaki kam berit adin kita kai kam step by step te sa nang kiu kan tengaru nga jingsa nga di DJ ma le se dan pen jam ki ba pet kin ong ba kom no function tu handai ngaru ngadan tu ka interest ka bade ka music shwa jingsa ngam dei ba tem gospel nga di ba tem perthai handai na nadu ka jing khot ka jong blai ma ka ba blai khot yang ba ngan sakri u te kom tangi sedang ban tem gospel ha buat hadu ki wedding sebat hadu kan ka kam ka bangi tre mentaru ngam sim ba kalong ta kam ka bangi kamai pisah ngasim ba ka di ka ministry ka di ka ba blai ubu bangin serve ki brioma te kabadai sapang kani kamu tu ma kabaong ba you imagine we deal ba kaba daka khasir ngibu lang hi kabadai mudar mafi ban pun urlong mangi taka ai kaba pelong ngi ya kata kalong ba ha bangile ikini ki design kini am namangim kopi naki we ki balong ki katalog kum tu la naki balong kopi naki we ki jaj benri kum tu mag ba baset le kini ki mana sebar jangan jela kum tu la sekile di ready made roll la ne kini ki ready made tools ma ndai kai ka bangi ngile long practically baik kalong baik on spot baik ba la ki clients ki ai kini yengi ya kanu ka sample dan kanu ka idea ber ngile ya kata ngadan kani ka mesim ba banle ka long professional baik te namar ba la dangi ibu ya katu kamu tu la dangi long professional kalong le no ai kidon ki in charge bat kidon ki batre po jongki te kidon ru ki ba shimega kampen khut yet kidon la ka jong ya uniform ya ki batre kamrong kadon la ka jong ka uniform te kamot different work different uniform different people te kedi gini ki bangi ora ga jing per hakar ko bangi tre kam sini stai ki exam ki competitive exam ki rong asai persang hi yang along entah kan gajing puli la dep long ngarang teteng hi ban ban puli ban wat jing tip sini stai ki kam ki ban persang teh ngasai le ki interview ki ru te kumta hin long kini ru ki ailat ki ngi long bangi wan tre hakapor bangi don kam managing long ki ailat te ngi ba yesu tu ka wei ka jingmut abangi dan lang ka wei ka jingmut abangi ngi trai bangi dan ru kata ka mensim nya penrit iwe dai kata hi ka wei ka de ka benta ba long ni iru ta ya kata ka jingkeman ban yesu tu lang ka ni le ban ya share lang ka iru ka kam ka ka bangi ngi share lang ngi wei kini ki tayo masawan ni sedang yang kelas pengen kulingan sedang yang lo penting yang kelas 11 ngalai keren bat ki nangilam jeng content creation ki manesi yang ai kapor ba nuan tre hadin bangalawai kelas akata ka benta am kasong ha kapor dan ke exam ni dan ki test ni ki lai ban pep lai ban ong hi nomor tre de nomor bang dan ki test ni ki exam ta dan kita ngawan beris tayo kalau kum kasih ka yang cuma ipat bukan do ba ngiru andang ilana ngiru gila ban ai pat skiwai bagi weru kena bakin om dukam namar ngipet berha bangi kum ha partai ko bamtama partai dukam ka partai cinjar banwat kam namar kata kadama hendai ai u blai ba u blai u prilat plenty yang ya ka ba ngayo ban ya kendu ibat kini ke nong yalam trong ka prime time creation habastang ya kam thi te long ka ban kong te ka kham hi long banda long dalam tahdin long ba long pakai lagi kai long la kamianang hi long menang hadu baganda kamianang hadu ta tegam padaya la kaba kham sautanat hagani ka kunhun hakaba babun kipat baru ki kenkor bat sautanat lada ki aikam bat kata kalong ba kiburom bat bha ya kapor hakaba khandai duna mensep kilala ban penpoi yaladi hagachka bagide bantri lada najan ya najngai kinyale ban ni khamkloi Kenang bakin yo banyolum lang shwa
ban ya pulilang ya ka tinjong blei ban duai bat sedang pat syat ya ka kam juki hadu ban ade kapor bam shibaji kabelam thik shikenta nangta kin sadang biang ya kikam bala yo iru bakam don ke jingya shongkai ha kapor ba ya trekam bat hadu menta kani ka company kala de ban pentrei la kumba south hotli ki ying ha ka jilla megalaya bat kibu ya ka thong ban thep briu shushu nagbanta ki kam banangwan nagaba pendep ru ya karkam kumba ki dei banle baru gidon ya ka thong ka bahe nagaba angnot ban penlong franchise ya ka company khanang ban yo jing thu bat tre kam wat sabaru ngila yo ban ya kren ru bat katu ka ni kitrai ki ba aikam ki bala pen pau ya ka jing songohon nadu karkam tre ki design tmai ba kitrai ki kwa bat maki kila ban pen ulong harkat ki staff ki bapun pau ya ke jing sengohun banyak terekam bat kani ka kunhon khamtam bagi ailat do na benta ki badang kwa ban beteng ya ke jing puli na ba ya benta ya kapor ha ka banung kong chi thu ipi nga sotanat ba habangi kendu nung kong du ikini ki na ka prime touch creation ngi la yakut ba kin ai ya ka rong ya ka wall bat kiwe de te hendai kanang ya kisngi ngi la ba kajing tibit jong ki namar balai ba kajing tibit jong ki ru long ki khna ki ba tisitom ndei tang ba ki suan tre tang ban yo ka bible la jong ki ndei ni habang ilap ru ngi kum ki tra ngi wan pej ki dei ki khna ki betrei bat ba kim du song ki long sincere ba ka kam ti kanang ya ki sngi hadin steo arteo ni pej ka quality ru ka dei ka babiang ti nang taru habangi kren bat ki ispek ba ya kador kebegisim makiru kumbesim kiwei kalong kador kebabit ba ti ka ki por ki ba kanang lej ha ka rukom design yang kiru pinse i sibit ngin pen i gini wall ka baki kila design ka bangimpoi perkhan mar habenung kong kumbong i pimeneng i kutang kumno ban ai ka wall bat gini gi paya tehandai design ka bikile makiru daga jingdan akor dong ki ha shwa bikin le ki da pen i shwa ngi kita ong yang ba pej ba gumni kani design long ni em bangin persiang yang hoi namar balai ba ngi kwa ban kentiu ya ki namar kum ki prajat jong ngi kwa ba kiru kin kiu kum juru yang ngiru nam tangi gum kitrai rim kan ba ti sakawai ru habang yang ya perkhat lang ya kam ka begin le nam takading ka polis nam takading habanung kong ki ong sai ngi ba pli ki ong ba ngi dei tangi beginners bilang susdang ti ngin pat danang ba ti ki ong long ne em ba ngin persiang ti ong hoi ya sakman persiang bat ba khmi lenti ba quality bat ka kamlu ka di ka ban biang ti kila ya wat ni ka terjing tip bat kila persiang bat habe dei wat bat ka ding ru ka polis ru hilap ba di ka biang tentu ya boro ki jej bendeu kasi jong ru ba pidon ka sab pundon kam sisa ya ka nang taru da ka ba trisitom bat minut ha ka kam ba kanu ka kam ka ba pipile kanlong bai ka ba siso kan kong bejingi ke jonga te ba kunat ma kiu syama ba kiu sprang itnat ke jitre kan kong ke jitre jong uru ke bolong unik ba ke bolong nomno te kasing ke bolong utri minat iba kan ke jing airong ke jong inisia ke compare na kini nang belai bela ma kisni te nadu kiliang kitar nadu ka tapi kai nadu ki kita kajing kidon tiki kiong along nak office mah dalam office kidon kita ki persen ba one tray kita kebujing ni jong hakariang jong ka performance wise omdei bangi sungsorong henry kat bana mix ni kipor kadon ka improvement ka balong major improvement ngimong little improvement dari major improvement banong perfect ngimlong perfect yata te namar bakum ka nga be ni bayatri lam ngai kenet ni judan ikani ka jingkran ka baong ba no one is perfect te kidan kani ka kentin ka baong ba practice makes a man perfect te nakaliang ka jingi nget ya kata namar ba dalele ubrio jubiang kinu kilang udan ka jing ko ka jing dunang ni tai ni shi megani ka banta ba practice improve a man te kadai kani ka ba yarap ingi bangin penjana shu ya ka rukum tray ka rukum kata ka jingi ngidap daga jisongo ru ya ki clients ki ba long submensium haba ki ai ban patre hangi ki don ki project le se ki bangile ki ba omlong up to the mark ka ba ki expect
Henry kilong bahaduk ata ba kibatai hang no bangi duna ki ai men si mengi pidi ban lek kum ni pidi ban lek kum ta pidi ban penbet kum ni pidi penbet kum ta te kani ka personal appreciation na kaliang gajonga ya ki clients jungi khamtam i tra jong ka yang po mauyong ki bad nang te na po nogremba khublei shibun ya ka jingsnang gajong pi khublei shibun ba pilong patience bat ngi bat khublei shibun ba pipun i hang no bigduna Gi ai ka jingero ya kerkom shim bat perkhat thamai ki khon samla ka briu nyautrem ki bala kiu hababon kileng ha ka jingim ki bala pelat plelinti om tang yeladi Henry ya ki beiru khamtam kumka knhon prime touch creation om tang bakahikai ban trekam Henry ka bashimru ya ka kam kum karinsan jalab bat hikai ya ke jingkodor ublei ha ke jingim ngi kitbok bakinang yai jam shushu shafrang ban pen kraw shushu ya ka kam jungki khanang baki pateng banwan kinju i ya kanuksa bat shingan ha galiang katrekam trejam bat ka jala jungi kan kiu shushu ha kar kam prakhat pradan bat babon hinangi ngin sngong thu ya ka bor ka sap ka phong ka jinglong kerpang ka jala bat ka jaj bin riu bo unong thau la kerku kerpang Dalam pikwa ban khot ingi kini ki nombor harum ki bangan ai po ke screen pilak ban kontak ingi ha kini ki nombor kublai shibun